Hadian baka sorkar jala kala weng yi ki laingot ki dikhot kami kala ya lokayukta menta kasngi ka Voice of the People Party kala berngem ban mi ya ki shamadan lada ka sorkar kam thong biang ya kini ki dikhot ki patok kit ahlor ka bamsap u MLA ka NPP u badairu u ken u menteri rangpa ka jala. Haka kerwo ashkilat pathai kubor u presiden ke parti u ba Arden ulaong bagani ka jingpen ko tangshi tengpor ka sorkar MDA ya ka jingtrei kam kini ki investigating officer joka state lokayukta ka daybet banyadai ki MLA ke NPP ki badan keti haki kam pamsam ka VPP kala dawaru ba u menteri rangpa ka jela u ban sange mardor ban lusiai ka kam jong ka lokayukta. Shushu ke VPP kala berngem ru balada ka sorkar kam thong biang yakini ki langut ki ofisar kan mi syasurok banyak kon hadu baka sorkar kan thong biang yaki badru banyak kon persya ya ka jersi bamsap pasir khai ka sorkar MDA bayalam da ka NPP. Ka VPP ka kadawru baki nongsong shnong ka jela ki don hok ban yo ka sensyar ka bakhuit bat basuba ha ka basensyar khadaru kan yat bet yat enti kumbaka dei hok. Shushu ka VPP ka ong bakum kaliang persya ka badan ka jingkit klip kan penti kena baka sorkar jela kam la ban lekat bamon ya ka jela. La ban kadaw hang ni bakat kum ka khubor bela penmi da ka Shalong Times ha ka ar khnai trek no pra arajar arpulai ka kadaw balaingut ki officer bakan thop ya director of inquiry and prosecution u J Rembai u inquiry come investigating officer u RPD bat usangma kila syaweng no da ka baka sorkar ru ka pentip ya kan ni tangling ba ka WhatsApp. Kini kilangut ki officer kidai ki penlong ya ka jing toket ya ka kambam sap bashir khai Hagaro Hills Autonomous District Council haka balakan no ba usan jay sang maru udon ketilang. La ru ban kadaw shushu ba usnem baladep ka VPP kalalami banyak kon hasurok ban persya ya ka sorkar hadian bakam ailat banyatai ha assembly ya kamat jong ka reservation polisi haka bak presiden ka VPP uba Arden ula penlong ya ka jing syatngan hadu shipos ngi ban weng no pat onda ka sorkar kala thong ya expert committee ban pet benya naka bentaban pen kala ya ka reservation polisi.